Blei pibarot parasno pertau rodo prasna ngade iba Benister Kharpor pangade upi uba manla bang syong asa halai kon mau ilum he Shylla di syong hanya chakmat na kerpa de pi parasno pertau ki banyak ila ni semua yang tengba kene ka YouTube channel de na kerpa de pi ban ai por pi kindia soi pas ngap ya ke ke jing wa tengah ban rukhana pang yuei na kide crowd dari kasi ke jongi kata gede iba his preaching son Shylla tane ni jute pa iba kung iba deng Shylla tane ba HS Shylla te menin ka new tarik u nailar aja Kwai kade kelengku jing dap shisnem ke jing klat no jong I na kade sla perthei ila klat musim snem ta ka new tarik u nailar aja Kwai ha pata ba ripu prasnem na makla te ngasupa ban itu khana khandiat phang kajing im ba kajing not senyang jong new real crowd jong ni uba kuba phisham kat ba idang im ila kloi ban persang ban le ang ta kajing beting biang jong hari si jong ni wat ilong ru ta brio bam chu kenran lien ban le ke ba pha wala de ban habya tamer kajing ya pro te nga way na kibriang baduna orang kajing nuna konmet ngamla thanda penpau ya kajing le bha ka jong I ya ka disability community as a whole namar uni uri kra lolong unang lam ba la bun snap kum UMLA la art snap or art term jong ka nongkrem constituency UMDC jong ka light crow constituency term but kum UMLA masih Teng samoy jong ka nongkrem constituency ru ila long but ila long ru u breu bala tre kam sarkar ta ka jing puli ka bare ru wala ka jing puli di kam long ka ba shakmat ka ba he ne ka ba ta kham kiu shakmat kum kiu ai ne ka jing start ka jing champang ka jing I ka long I ban yo simanta wala ka jing ha ka kam sarkar kum u nong shakti pai ba kam sarkar but kajing syakri ba kampung representative kami te ngasam uni uri crowd ni ulang sha uri bapla wat badap da kajing sore walang isyam wa ulang uri basta basyempang badan bi kadan ke bahe along kum Benister along kum chief executive member along kum executive member ru tangka HEDC baru lalong kum chairman juga law commission haja sarkar Meghalaya joni hendoi kini ke kerdan ke jong I kam simpen long padi I ne kapen khangla padi I ban jan changi uret ria nata kata ni gibri ki bomi I khamtam yo kajing kasan pan yo kata kajing amin sien baka jingsngewnguh kajing yo bor na kumune mana habang idon kam ya kajing rap kajong I adai ban yo certificate ba fair ane ban yo kajing rap hanang kumnawan pulang program ba fair ba kati yangi kabala ila I borisor im ju kentai im ju ong ba ngamdan por ne ngamdan ne kat bala ila kati yangi akan mau house nam ada sal pada jasan ni kato baningot kibom I niladan kita tuban seng ya kawai kan hontam mai khat kan sonjni uzhot ha ten Slovenia kemudian dimut rising sun nekas mo ka jingmi cha singi inilah la ban pelong ne kan hon teleng ba ka jingerap borba ke jong I lengba ikon be juni ikon be juni Miss Sweetie Clemency Simyong Miss Sweetie Clemency Simyong habaya semua yang kajing tu jong I 8 poin skor jong I pa jong I tai ba HS Shylla
klaim artin ba klaim jindon kana ka jing khonyo mesim ila ai kita ka in practice ang tulong yung concert has na maja hajasan hatu ko por ila bat ya ulalong member of district council la balami khman na light cross constituency pa ila job has na maja south but ba ila yor banlong ko chief executive member hatu ko por hi hoy hatu ko por badang stang nang ko idang long to kum MDC but an long kum CM ro shim don kana no ka Jingsngewnguh kanyo yang ni namar piti bihi ban tre bat ni ki bomi i ke don ki bun jing ba ka jing wet teng habaya lempi habayu of kem kayeng ka jaka ni kham bam jaka la ne kham penwet amang ni i den re umdan kata ka jing kusulai ikdup yang ni bat I'm same ni habang hakapor bi mar bi dong bi brio ba strat bahaban chakri ya kibriu hakabade ka jing lang ban same ro teju kloy ban yalam yang keleng ane ban ya dan rekat ban ni hadi hayeng ne hayeng jong i ne sanok ka jaka ban sam ya tien ka jong Blei hakabade nam ta ka jing jong ni mai tip bang ni kham jinjar ban yo ya ka jing persuktu hakabade ba ka jing ya lenti spang kam ka jing i ka jong Blei yang ni kibriu te iju kloy ban ya le stom ban ai ta ka jing hikai na ka jing persuktu bakumno mangiru ki bami i ngela ban suthu ya ka jing e boy ka bor mo mayang ka jong Blei te ulong ru iba sore ado kata haba ban ngasu tu khanai pi haba bam badi kat usiem bidang keluar ban pen jing bam yang ni keluar ban pen samjor yang ni Aisyah idun haba teng dan tamangi ban i emju amba dan kata kapor ba an sa up and down mai mano mo mai la da o la ong na than sha dei la khot yang ni banya wan ta ka bam la pen biang pen bet mai but belum masuk pelaro abangi ya bam sana mo ya thit sana tu naga juga kot ni bam lang be semdan kano ka jing su kan jing ne ka jing su i wet i abo hadu kata ka jing sore ka jing i habangi ya ni yang habangi dan kamban kiu kali im juk slai ya moro ya lam yang ni semdan kano ka jing su denjar i play kali isyong ka teng kamtam mangali mga jiwa bahaban ya ben yang badi yong atau kapor bolong chief executive member jaka KHADC yong ba pide Benister ngan de driver kan wa te ilki ta te ta de ni mo de giding sha mo ngi yu em lang salang ni rap i we Benister te mo komot baro ni de kita kiba Dwar ke jing mo tu ni kalong ta omba tang manu ba Dwar ba manu bo khmat jong i la li long kebadan kajing duna ne kajing dok kajing ninja uju dan kata kaman si basu duno tena tada pelong iban ong PD Benister ngadai driver mo kata kamu kajing challet kelong ba na kengkor kini i ya pi wala pilong kum neru pim i khmat te kajing i ke jong i kalau pelong yang ni bangan yok mensiam sya but baru ke lang salang jong ni ihi bai keluar banjeng nam ta kari kasi jong ni kalong kari ke baret but khantam ka jingbon brem duna ba te ban duna banyadai ka identity jong kasi la na kata ka jinglong kerpang jong ka jai ban brem jong ni kasi khara the trace tom jong ra bon ke legislations ka por ba yola panong pum nom ikmat jong ni Tendre kalong no kasli ka susi sya menship snem akan nyu tarik jong nailar ajar pho bagi du no ini ru craft lepoi berkhat ha kerta ka badang mo dang kham khna he hoi la walai la don nang ri pho craft snem bron re pada kajing pang kajing stom kang wan i sai ding nang la he ban yo ki sakri ki jong i ba kajing tu ban pham tu ki kum ki rong ba kum we na ki rong ba ban kintiu ya ki mang salang te tamato Blei utip khambah ban nget ba Blei lengba kajing
kejing ai la pa ya i ban nang yarap yang ni na kabor balandet jong u na te na yeng ba khoi jong u ba unang la shu pan unang la shu ban nang yarap yang ni dari si ban kiem sakmat man le ke ba bha kumbai la prat len pi kumbai la ke din jat ke bakra bai la ba yang ta mati ba kumnu bang ide ban em kum kibriu jong Blei te kalau masyarakat jengkel ku yang ni lada idang in Andre ingat balang kumbi Kristen bau kajing i jong Blei kam shem la ban kam nam pen kut yang ni ya kajing ada jong ni bat i walain don show hey kalian kajing Kharpor kum kan jing long do ba jing long muslim mentari nang khan shu ban yarap yang ni ban ya sai lem hakmat jong Blei mentari jing kam kajing singai jong ni nomor ba mi la jan hakmat Blei te ngakan maru nomor mencep Islam kumu benai rempang ajar pau mo sedang ni kan jinglet bela jong ada kabang ali tem te ku baska speed baska te hamat run te ondai la tip ya kan ni aku bor ngan ko asu tiang asu le ran yo idom yo kan thoi ke jinglet jong te hatu ko por bang ali chi yeng jung i ko we sngi ngali sing jung i te mi donกับmeetingกับจริงๆแล้วใช้แต่เฉพาะส่วนข่าวแต่งานคลิปงานอัพเป็นอีแต่ตั้งชื่อบัมจาเฮงตรงนี้ก็ใช้ฟังละวันมาสิวันอะไรอีอย่างอ่ะแต่อะไรเป็นในส่วนชนิดมั้งห้อยกันปังวันชนิดผมว่าวันกายชนิดว่าวันลำจงดูอีโมดูอีดีคนขันดูตรงนี้อีคนอีดูอีกองดีดาหุ่นสิบยองแต่ละมาสนี่ยังไงเดี๋ยวเด้งสโวพิลาสตังคำทำไมมั้งอ้อยกันป่าว่ามีอะไรเป็นลายแต่มั้งเต็มเลยวัดฟลายพี่โดนฮอกบันอิ่มปัดพี่โดนฮอกบันเยอะอย่างตากไลฟ์ลีฮุดแต่ก็ไม่กันจีกับบ่กับได้ฮอกว่าพี่เยอะกุ้งอุบริวแต่ว่าพี่เล่ก็ต้องบ่ภาพเลยแต่พี่เต็มรู้ว่าพี่เล่แต่ว่าพี่เต็มเป็นมีXFSR อะไรจ้องเลยแต่พี่ละเป็นมีXFSR เนี่ยก็ซับกับพองแต่ก็ได้ฮอกแบบเป็นเยอะจริงๆรอแล้วเนี่ยก็จริงกระชานนะเกมลังสลังงายาวมางากูเรียวบัจจุยบัจจุเชื่อมัดพี่งาเป็นชลูร์บัดงาเป็นไอมันเสียมพี่แต่กลีเรื่องงาเยอะกุมนูงาเยอะกันนูกันแต่ก็จริงเยอะจังงามอแต่ก็ตัวก็ปอดรัสดังบัดกวีปัดวันก็ตัวกันเนี่ยก็พันดามิงแต่ก็จริงกระชานก็เยอะงาเยอะชาแต่ก็mangan em sha hasin man kong asni la sila ngayo do arajar ne kasan spice ni tingai thu i gum ta yong ade dam bun sha ki bri ko subun han ri khasi jongi kade sha ban yo ka jingero ne ka ri khasi jongi padang don kita ki bri ki ba keluar menyerap lem ban ketiu lem yai wei kat bala ai la ka bon kasor te phim yo nga ban dum de du ban sim banang duai ba kini ki parlok warjo jong pi ki bayarap pi te ayo hat kinang yo mensim shu ba kinang yo kata kamai gaji banang kersan nama kalian dekat dong ayo mensim ba mai naik new real crowd ban yo kata kajai kentien ba kajing le jonga kajing tem ke jonga hante ayo kajing ruwa jonga hante ayo mot hante ayo du ha kedok dengan ayo du wajan ba stan bos maulai dan bat nane jonga mau Blei kalau penman kata kajing kakam ke ba yo jingero ba kai badan burong ngam kan kong atrai mabun ki kasi jungi ki kam dona ka jing mutu khat la ka jing su chempang ba kini burse ni kam pepo la ne kam pendram ya ku mi kini brio ku ba ku ma le mangamo tem marwa ha pedang surop ane ba le drama tendre iba echesla ilong shai ta ba chempang we na ki ri pra dengan ngai ba leng ba ka jing ai ma sim jong ni ki barit baria Kibala yo kajing yarap persan na yang yo shu kata kajing ai misip balang ba kajing itu jo khana jong achpang kajing im jong kum ubri ubami bale ya bani dan mentab tabun bun senam angai ba ka im lang salang jong kinong lam jong kilong kiba champang ngakwa ban shu itu khana khndian ba don ka to kani kinong lam jong ki emali jong kim su thu
Tane kiting yang ngi ke bomi khamtam amala jah ka wei ka constituency ngam kwa ban penpau kerteng ma wei perlok jama katar de low vision amde bomi issue kumanga de tang low vision habalik pan jingarap na wemle uta wemle wamba kumno bit perkhat bangala ban ai kam pi ubri bomi tangi ki bomi ngam la ban le kumno bit perkhat ban ngan yarap pi kalau hi se kabala tu ayu tang aspa tang ka ba kawer de khuna ubas barang khna udah ada banyak graduation udah ada napa Bengaluru ya ke graduation jo tende bade barang khna amno ri ban ai ni amo fa pasam no gaji Shylla da ude unang lang ubosta ubasyampang umde penuh mesin bumta ni habang ilek panjing rap na kinang lang ke jongi nyem community ro bau ta kinang lang jongi ke la ban le ba yangi ke bangi i kwa nanang idawa ka jing tu jongi kalong bangi tun ra sa ka notice jongi sa ka jing tek jongi spang ka jing em ke jongi ka jing la ka jongi jing thrang ka jongi da ka bangi le kumta kumut kini kinang lang jongi ke la ban su thu ba kitla ra ban wa ke la kan ti le banda pisu kren jendam na kumta ba kum ya pi ki ba mi ni la mengem la ban ai plong kala ba kelajur apa pilong u nong yalam ane u MLA ane u MP MDC ane u kini ina lam jong ka ba de ka yang sesat ba ban rap ya emang salah pidi ban perkat ba pimdei ban ong ma ngan pet tang ya utei le men i ne katai ngan pet tang ya katai ni ne utei pihak long ubriu uba nane kabriu ka basyempang ban bakloi ban kit yak lengkor bangde kit tang ya bamon de ya ki ban kam man yarap yo ban poi ki tingap ne ban poi ki tingap ki kersa te kalong baru musim ada ngi syam kum kini ya mali riba ise selaim long ta wala yu pli amdan ta kardan ka bakrau bakum badan bor kum kiwe dei penslor yangi bangi dam ki briu iran hok batim habang kam yo jam shu yang boleh sarkar kam ai pi kam macam ang trai le kala jing puli janga kalong bodun apa lang amla shu ban yo jing puli te boleh tama pi don na jing puli don hok shu banim te ta kala ma ika bala ila kabor ila kersan ya ka jing sem ge jongi eng ba ikho jogi ikurem jogi ki bahim sem bat kiwe ki badan mentah ka jing ge jongi te macam mana kene kalau kanti ban penpa ke sungu hakne ke sikra ke job ke si jing kan mau lekho jing klan no ji bai jesla ibriu kraw e jongi akwa ban penpa ke sungu ru ya iba arden mula basai mat walau ibriu bakloi ban kit le ni lengkor tengi ibaran jing kan khotna me ira la dan srim ke iba jesla hi wala ilong ku memali ne long taw no lam mat bapau im shimdon kata ke jing ka distance sana kata Jingsngewnguh nangi ke baduk ke bajenjar habali panjing rap habali pan kena ke jing apa jing mot keluar ban ai mesti de komi kong amprin lendo Benister buram barem jongi bad MLA buram jaka Shylla mai ilong kumju emsim ken taringi ngide na kawe constituency la kono constituency aba ike kono kami bela ban le imshim ong thoi kata ile bet pat kloi ban ai ti ka diang ti ka mon ka i ka bala kumi ba san bor sulai ro kumju antai long Benister perburam hak sarkar ka jongi pasungo yu Blei ba ilayo ban kiu kardan kum Benister Kharpor ba ilong kum MLA ka disiru de ma i ba ai man siam yangi mas nyo mangi ya ka result so ka SSLC ada jan riu de ma i ba kloi ban wan sadu school wan ai ma sim yangi ban pens ai kata ka jing no siang ri ka bala la ka bon de ma i ro baju ai to ka award so ka right laban cultural sports club mo sports and cultural club to di lengba ka jang i de ka jing am skum gini ke MLA kinang mi khmat ni ran kam nim don kam kita ke MLA jongi ke ba la ban ai spa ai ko yangi ni don kam ke MLA ke ba kloi ban ya terong lem ke ba kloi lem man ai men sim ke ba kloi lem man permi ke la kan ti ban yarap ini haka ke liang boro de
ngangai ba don ru try kwe kini alam jungi kiba don ka masiem kumoran kini kini alam renga kendu tan kini mom jung ba arden iba HS la bang Kwai Dwar Blei iba Sanbor Sulai Benister Buram ba ikong amperin Benister Buram bat I MLA jongka Shylla te kini alam samut kilong sya kiba I will see him ya community jongka disability hi as a whole ya borok mo te hakane ka por tenga kumunang wena ki balayo jingkerku nganget babun hi kamtam ki bami ki balayo ki pedang ki jingkerku bo pen na I ba Shylla na shemi ka kala kam ti ban pal ka jingngewnguh ya kayeng kasam ya kayeng kasam jong I bahi masam ya ki purem jong I ko ti ban ya ki bahi masam ban na pal ka jingngewnguh syai leng ba kayeng kasam ban nga don sa kata kajingsu du nong lane kata kajingsu benut ya kajing bom don jong chu mai ha nek sa pathe rai ko ba ong shikmat mai na la shu ban sakri yang ni dalan det pat kham ha shu hang ne pathe ila le shibon ki kam ba rai kajing long brio jong ni persa pan ban ya kajing ki kam ba kajing thu ba jong ni kajing long brio jong ni du lengkot ki khalat ni la kia persa no ngaro dong we na kita pateng dong katok ni kep bangai yang persa ba I dan rai ngam shimdei ba mga sure na nga bisni nga don mo ka jing long brio ida na kata jing syam ka jing yo I but nganget ba moro ai babun balapat ki kasan ya ka mat ka kam ba ha ka jong I kamtam ha ni itu ka bel ban ya ra ya kari ka si jogi kumno ban long ban sa ka terai ka jogi kata ka jing long originality jong kasi kalau sya kata ka bel ne kata ka an ka ban pen klan la ne ban pen sa yang ni kum kasi hari sa pertai to I ba kinong yalam jongi ki badang da buteng ya kam kinang ya chakmat ba kinang budin ya ki mati ba inabu te ba Shylla buram the crowd of the kasi bi jongi statesman long pung statesman preacher long yalap ba crowd mo politician ba biang long to politician bakraw jang bakakasi de kari kasi dingi galami ni banga susarong ro ba pilong khun jang kri jongi một mai pa ta pri ba de jat jong ni mo jat Kharpor thì ma ini juga imama dening Kharpor ba suklo ba yo tau kun kha kun man dingi ba kloi ban ket galang kor ba ban telun lang nang ta jing em to em lang salam to ring ka sen ko ju to Blei no da ka jing e jong Blei pinang la shu ban ku ya ka sem but da ka jing e ka jong Blei jong image sweet palong inai kai jong a jong du e jong kiwi kongret but kun sil jong pi pinang yo shu kinang yo shu jing pengen image so kum ju kurem dopi kong susan stadium kini berat ki bahi dopi kinang yo shu kejing kurku tadi ki para namun ba kejing singan walai himdan shu bat kiru Blei na ai ki kata kejing ai siem bat kejing smo Kharpor bat na preng jong kini penjiet ma phi hi ba pen mi Blei mi bujli ha ka jaka ka pi khnang ba na la shu ban pendep ya mission ka ba pidang sa pen kemla chuan pendep ka ba pidang kwa ba pendep tara pidang yola ba pendep te tu Blei nang ku ya ka sam ba Blei ai ya phi ru ka jing ja thai bam chukut ha ka jing e ki jong phi Blei boy snei un ma bro ka jing ba kala ka jong phi tara tu jing long brio bong im la biang ni thui ko bahan de teng ya de ka ba sa ju Blei pat uban ju thoi ki jing la jong niวันเด็บอย่างที่ผู้พาจุนี้คนมาในพี่แบบนำเรียกในพี่หากเห็นมาจุนางเงยแบบนางอายช่วยอยากจะสุขในพี่เราเป็นปัดอายตรงนี้เห็นด้วยแบบเล่นอายเราก็ขับลอยอยากกระตากระจิงไทยบอมชุดนำตากระจิงอยากมาเสียบุคคลเรากับพี่แบบเล่นละอาย
Blei shibun jajar ngo ipa susu yo Blei la ai phi kum ka jing ai ka khrau nam ta kim lang salang jani khatam ya ka blind community ba ya ka disability community say as a whole namar ba phi long sha tau priyo ba ni dot kam ba ni la ban chania Blei shibun